Kuno pialong ki perlok projor kalong ke jingkemen na gebanta jonga banyak kan do biang bat pi link ba jong kan pat ke video Balei ukam tau yo brio bo yap henry bon im juno piso ya hab le me kata isingi ke jong brio ke long kubo plang kumo sentio halom kum ta opho na bakal air ke ya halo jong u te don shu bar ka jaga jong u am itu shu ya u ata kalong ke jing im brio ba dan uno brio hakan ke perthai uba im junam uwei pa uwei brio u haban yap awei pa kawai ka brio haban yap u Balei ukam tau yo brio bo yap henry bon im junam piso ya hab le me kata re habangi pe nakakot ba nye i kata ka jing shisha ba u Balei ukam tau yo brio ba yap henry bon im junam ena par kata ka daw ni haban kli ne ka jing kli Balei par ki brio yap don ki ba yap kloi ba don ru ki ba yap slem henry ka bakot te kawan ya baro kajing kali kalong Balei mo kalong kumta ang ya pe siapang ne nakakot pa mga ong ba nya wa ka juba mo nakakatien ka jong Balei tong ya pe kindiat mo siapang ki brio ki ba em shwa ka jislei unowa hado kapor ka jong ushem u adam u im khandai spa lai hosnem u set u im khandai spa khar arsnem u enosh u im khandai spa sansnem nata u kenan khandai spa shiposnem u mahalalel praspa khandai posansnem u jaret khandai spa nrepo arsnem u enok nrelai spa nrepo sansnem u metusela u ba im slem tam hanik prothei im khandai spa nrepo khandai snem nata u lamek u im nyospa nyopu nyosnem nata u noa u im khandai spa sanposnem u shemu im henreu spa snem kata kalong karta kabangi i shwa ga jislei hadu kapor jong ushem tapi kan ya ka rata pedeng la ne ka average age mo kumbong kalong praspa sanposnem makalai kala shulong ga jiken kalum ga jong ma to labani i kine pat na kon bahi ni bar khoi tu mangala ai ne mre ba yo ne ai re la tholo kine na kon bahi genesis nong ba san genesis nong ba khandai bar kum joru naga kitab genesis hi gala nong ba khwai ga khot ka ba shipho tenga kwa kan ba pinda pentikana mo hari ka pol ko ban ongru na pedeng jong phi ki ba smart ban tho comment section ko shibon e bar ka long shi sharu ka basutna mo ban ya pen i ki nia ki jong i ko banga ong ba ka dei ka jing batai tang ka jing su thu ka jong a te phidan philaban ai la ka jong ki nia ban i ho in kam don akoru ka kom tho ya ha ki comment kata ka bangin haban ya perkhat mo te handai pat bani pen i ki nia kam long ka ba kala satya la dangim penon kam de kitien ki ba khot bangya nia peni nia iwe pat to hane ka por ba menta suma men peke na ka kot ba la ka e ga ba la ong ka dai ni em ba shisha ya hadien jong jing shle hado utera ni i ga don ka jing her ha ga bai dai barkarta hi u ar paksha u im sauce pa light ho prasnem u shela u im sauce pa light ho laisnem u eber u im sauce pa andre sauce nem u pelek u im aspa light ho laisnem u riu im aspa light ho laisnem u seru u im aspa light ho snem u nahoru im shispa sapo prasnem bar u tera u im aspa sansnem telar phichu khen kelum hang to mo ya kan ikasnem garta pedeng phio light spa snem ei teka philaban puli ga ne na ke kitab genesis nang bakhat wei de khot shipho hado life ho ar e lada phi pet kum to ngi i bakarta kanang hian em nakato ka khandai spa snem tam manta ga hiar ka poi kum ne pengin pet pat na do abraham hado u joshua mo kalong kum ne pat ka abraham shispa nyo pusan snem isak shispa propose nem u jacob shispa sa khandai snem u joseph shispa sa posnem u moses shispa posnem ba u joshua u im shispa posnem phi hangtong i karta kanang hiar kanang mi kitukis nem mo kitab genesis arposan nyo hado
pra nata pi iro na kitab Genesis lai posan arpo pra nata Genesis sabu khandai arpo khandai hadu lai pulai nata Genesis san por khot arpo riu nata Joshua arpo sau kad khot kaba arpo khandai tapi pe ye ka to karata pedeng ke yang ne perkalong sispa san posnam tingi iga nang hiar par karata pedeng ru mantap nye pe kham shakma shushu ya state kata kalau nado David hadu ini gisni ke jongi menta ni ibo David uim nyopos natangi ibo Yohanes usenran de Jisu ba im Islam ta mahani pertai na preng senran baro uim ndai po sausnem Yohanes nata ajin talment kaba im haru shispa arpo asnem dan shuklar ausnem ka khandai spa khandai pu nyo karkum ka jing tho na ki khubor ki ba ngayo nata kanika kin tanaka mata ka adap shispa khandai snem hau benai Januari ahajar arpo ar mata usnem kebalong par ki ba maki im san posnem rio posnem reposan snem nyo posnem pra posnem karta pedeng la ki pet hang ne pan ngi karta pedeng galong nyo po hado pra posnem hi kata kalau ka jingkhain antar ka jonga habanga pet ji gitu gisnem baro na do David hado kene ka por ka jongi pementa to habangi pora lang gitu baro saut lima shwa ka jing sle hado usyam kalau praspa san po kata kalau ka ke karta pedeng ka jingkhain antar hadian ke jing hado utera laispa snem nangta hado nado Abraham hado Joshua sispa san po kumtung ya stet chado David hado menta kalong prapos snem i mo haka kitab Genesis kalong ba ar ka khol ba san hado khan nyo ka tho kumni nangta utrai ublei ubu yo brio haka per eden ban rep ban sumaria ka wala batha ya u melak ban bam yo so jong uno dieng hak per like no u dieng oba ai ke jing tip ya ka ba ha bat ya ka basniu membet ban bam yo so jong utau dieng lada men bam men yap hagata hi kasni kata kalong ka jing kren ka jong blei ba membet ban bam yo so jong utau dieng panado ko to kasni sha ka jing yap kala trei haga jing em ka jong adam bat ka em ba ka ne ka jing yap hi ka batrei na do to kasni ka trei om tang hau adam bat ka em hare ka to ka jing yap ngi ka hiat pateng hi naka po shaka po naka praspa san po ta pedeng shaka laispa shaka spa san po shaka prapos nem hagisni ki ban bot tingim tip kanong hado kan no le se phila ban modor ban tho haka comment section moi ka jisgo ka jong phi henrei ngishukan mau mo so thamru ong chapang kata ka juk kiu ding so man ken ka ba ki brio ki red bar ki brio ki em tang khan diat por tingim tip la kata kan poi shisha ne em rei ka e ki jing shisha par ka bang yo i hne ka long ba bleu ong ba men jap pengi sha bo brio ulang yap hakarta nakarta shakarta bar kan sa poi ka por ong phi bakane ka parthei baka jing mo brio hakane ka parthei kan kot ta ina me kran chapang ka science momenta ni issue bo ki khubor ki ong ba brio harong ka por ula man kot no there ka bangi iru hangne kange kani ka jing shisha ka bangai ring dur kum to nado ka por jong adam hado menta i ba kalong kum ne ka jing shisha namte phia hap ka no ka pan i phi pat na ka kteng ka jong blei komba kalong esak toy kan pan i hangne baka jing yap ka jing sha jong adam barka im barki jak bar ubrulriu hi ka parthe bor ko wei am dei tang ha ka liang jong ka do le ka jing yap ha ka men sim ka jing yap ha ka jing mo chu prakhan ka jing yap ha ka long brio man brio ka ta barong i baka don ka jing hiar ha ka ni ka jing em ka jong ni ki brio kini baro de ka daw pe na ka daw jong ka pop ka baro ka jing le pasha ya ublei elar hipet pat ye ka ni ka wei na ka internet mo na ka ni ka worlddata.info mereka seng ke balik survey perthe boro ko wei hilaban pai hi dala de nama ba phini i ging sha ba karata deng ha ko perthe menta ko de ka no de nyo pho ha do nyo san snam phi so tho umno sha phang ka ni ke jing sha hang ne ka long balai ke dei ba ka to jing khen ke jong ni mne nei da ka taru ka sam ka ba khnai phor ka ba shi pho le ba shai ba sha phang ka ni i ka ne ka kitab sam ong gum no kisni kisnam jong ni ilong nyo pho snam lani e namar bakhlain e pha phosna to Matthias donong ba arko saw ka lai posan tong ka bedeng bar ka perthei kin lek no hanai ki tien jonga kinom lek no delele
ya kini ka jing ong la ong do Jesus Christ baka beneng baka perthaikan lek no ho ke ka malai kran mo ru brio ru un kut no kani ka perthaikan kut no ha wiksi henry ka ktien ka jong oblei kanom lek no dalele ru ya tong nya pen kut no hang ni bangai scam kalawan ra epi ka jing shai lingba jong ktien ka jong oblei ti ko marang ye I kum to ba hakti ka jong oblei don ki jing hikai ka bejeliu mau kan mau beli rap yang ngilang mau mensiam bakoi jong malah tho ek bible leng ba ka jing persat mensiam ka jong mensiam bakoi ya bangin sung tho ya karu don kam ya ka jo jing persat mensiam ka jong mensiam bakoi maka kata kata tu beli ai bor phi on ai bor yang ngaru penglaban ia je ketin ka jong u ngi puli ek ten jong u halagasni sedang kan je pau menit ka san menit mau da yo por puli khambon but pendala bang ek ten jong beli em on phi skem taru ka du nathan pin puli mo na maka dan hakai ke jing hikai mo ke jing hikai song terai ke bai phim yo jubab nei nei le ru handai la buri ya ka hak ting ke jong le te ka bau ble ui bet ban tam pau la mo masia mo ko jong jong u in yo su thu ke ble un ker khu ye phi so ma sharing di video shabaro bakan mo jing khu ke baro te hado bnai ken do biang to ben dorang ka pa phi on ai buj ai bore phi on ai mo ya phi ka bor ba phin yat ken ya kan ke jing em la kalong kum no ru ba langi em ne langi yapro yen em rangkat pat go haro ka bakot